Shubor nakaslem Jong unong san Hima. Ka Kurim Jong Charlie Kirk unong tre mons ngobha uba paunam na Amerika ubla syak siat yam hakish podrik na ilur haja arpesan habakran hakasngi le buram khaddu yu kalong bakalamap yu samla ubla siat yap ya Kurim Jong ka utaila Robinson arpu arsnam karta ka Erika ka kalong bukumba ujisu halor keding phna ulong kopa to map yaki na bakimtip yaki e ka bakile kumta makaru ka map yu haringkat kechingyam kthang ki pajba ki balawan hakani kasngi le buram ya uka kila yeng bat thap kti bat jaw ki umat hadien baka Erika kalakren yaki te ki kentian hakani ki jingle buram ya ucharli ka daki phau hajan ngot ki pajba kilawan ban shiminta ringkat ka jingdon u president ka US u Donald Trump u vice president u JD Vance bat giwe ki ru pau khmat ka US kumban pinkan mau ucharli ka ula syasiat yap hakish phau tarik nai lur haja apusan kat ba udang pendong ya gajinga kran ajingmut bat ya tanya bat ki samla ka Utah Valley University ha US. U Charlie uju pendong ya gajinga tanya bat ki jing ajingmut ya ki samla bat udai uba persya ya kam shongkha kentei para kentei ni shinrang para shinrang bat u persya ya ki shinrang ki bapin kala kentei yalade ni ki kentei bapin kala shinrang yalade bat udai ru uba juyalap ya kaktien jong ublei. Kumta ki babuan ha US ni ha ki wei giri ka perthei ki persya ya jing sngo jong u bat buan ru ki bakershan ya u ha ka perthei baro ka wei ya u Tyler Robinson arfu arsnam karta la kemno tang hadien katu kan kenta bu la siat ya u Charlie bat ki lalap ha ki message bu yathu ha ki perlok bu udai ma u ba siat yap ya u Charlie ka lamar bu uju pen sapryang ya ki khubor pen ya bishni ya ki breu bat minta uni usamla udang don ha jing docket ki pulit. That young man, on the cross, our Savior said, "Father, forgive them, for they not know what they do." That man, that young man, I forgive him.